Perlok kiba smutanat ban pe ki video ki bang aji kai phi hakne ka YouTube channel te perlok hangne ngan hikai phi ki perlok ki bala comment bat ki bala text ngan ba ki WhatsApp bang ade ban mi ki video kumno bang like ban update man kasngi ka free fire ki man kasngi ka update ya ka sispa MB sejrong ka pha ban update te kumno ban le ya kata khnang ba kanam update chu nang nishkhat phila ban pe ya ka video had bakut Tidak ada please kasin kebaning kong ipi sumbaban I like but share ya kan ke video but kam tame ban subscribe ya kan ke channel Pynroi sibun ki video ki beraji ka ipi pang ki game but ki wei ki bam pinsayo na kan ke channel tele bentang page kmat kumno ban le ya kata khnang ba Pynroi ban update man kasngi ya free fire jompi kadan ko ke setting ba phila ban off ya kata setting tiha setting sawat ya ka app and notification Tihang ni sa like kene harum do kemudian kene special app access tiada nang ta kalak bandon kene ke modify system telanyon hane ke modify system enak lanyon hane modify system kadon kene free fire max hang ni te lada phi on ni kene kemne kemut man kasngi pihak ban update ke game jong phi man kasngi pihak ban update sispa san MB te lada phi off ya kene kemut kanam update te off ya kene khnang ba philai ban update man kasngi but ngan pni phi nakawai phone ka ba kerteng ka Redmi kay fair nakawai phone ko mangong te ngan don art lagi phone ngan pni de wai kene phone Redmi te pe hadu bokut ya kene video khnang pinchai te le bentang ni pe ya kene wai phone kalong kumno te perlok hang ne wai phone Redmi phila ban le cha kene ka phila ban lap ya kene ka app ha ka phone jong phila ne ka la ban don app notification ha kene ka app notification ka don kene ka manage app phila ban yon ka manage app dengan wat ya game free fire hang ne te ka khamsup ngan search nang ne ngan search free fire max number free fire max barbor ka sai update man kasngi phila ban le kumne phila ban hiar khamsurom phila ban lap ya kene ka way ka option ka don kene ka order permission hadin biflanyon ni kene order permission kadon kene ka modify system setting phila ban ne modify system setting phila ban off ne daily phila ban daily kumto te kumto kala biang ban off tu ka modify system setting te hang ne bat sakwai lada khamsuk phi ban le kumne phila ban yai be ha kene ka manage app ene phlanyon ha kene ka manage app te perlok select kene ka order permission hang sawat ya free fire hang ne so off ya kene ka modify system phila ban off itu tela biang te tangum ne perlok tengene kendu pat ha ka next video ngai phila yo sibun ki jimentoi